To da kaba burom ïa i lang baroh. To kyrpad ïa phi baroh ki paidbah kiba maya. Sngewbha ïa ap kaei ba kwah pynsngew ha khmat ïong phi baroh. Na ka liang ïong nga, ne ka sngi dap da ju sngewkmen haduh katte ha wa ïoh ïoh ïa phi ki khon ka constituency. Ibi kiwa dei kreh chitom ne bynta ïong kane ka sngi. Ngi skhiat u len duh thiah duh dem bi. Bi ïa ki khon ki nat ki ïong phi ha ki ïung ki sem ne bynta ïong kane ka sngi. Kreh chitom phi kat ba ïa ba lah bi khlem da em kata ka sñiaw ka sngi ka met na dong cha dong. Waroh maling phi ka ïa ka jingjia. Hynrei da kaba burom kyrpad lang ïa phi waroh kiba em ini. Lada kynmaw phi ha ka por ba lai campaign i wa em ka jingjia kaba sngewsih. Khamtam ha katu sngi khadduh wa em le ngut ki para ba maya ki ïong i na ka chnong Tuber kiba da khlad na nga na phi da bam kwai ha dwar ïong Blai. Da kaba burom ïa phi ïa i lang waroh ïa phi phi phi. Khamtam ïa katu ka long ïung long sem bad ïa ka chnong kaba duh ïa kitu ki mynsiem kiba kordor. Kyrpad ïa phi to ïa buh i u ïa silent i kamwa 2 minit ne bynta ïong ki. Kyrpad ïa phi to sngewbha ïa silent i kamwa 2 minit. Sdang noh. To khublei shibun ïa phi baroh ïa phi phi phi. Ïa suk u ïoh wa i em skhiat ïa kata ka mynsiem ïa sngewlem. Khamtam hei bynta wa em ki jingjia kiba sngewsih. Nga na ka liang ïong nga ne ka sngi ha wa ïoh ïoh ïa phi ki paralok kiba maya. Khamtam wa ïa lum lang i khrui katni. Kani pynïoh skhiat ko ka dak ka chin ïong ka jingkyrmen ha ka wa ha kini ki san tylli ki snem kiba dang wan. Wa man ki snem kiba miat kiba bha. Nga na ka liang ïong nga e khublei phi baroh ïa phi phi phi. Ym jooh o e khublei da ki kti. Pan map na phi bym hoi sngewpher phi. Ïoh ïoh ka jingmaya ka ïong phi wa em chirup chirup. Hynrei pan map na phi ym jooh ni bha katte. Da kyrkieh da jhan bha u lai u poi sha Shillong. Khnang wa ne bynta ka jingbha ïong ka constituency. Ïoh lai lithuh ïa ka ïa wa em kam. Te ïa ni ïoh lehse. Ym jooh i khublei phi da kti wi phi wi sngewbha ham sngewpher. Hynrei ha kini ki katto katne sngi da wan biang i. Manda dep i settle haitai ha Shillong. Ne bynta ka bha ka miat. Daw wan biang i daw e khublei ïa phi waroh ki paralok parajor khamtam ha waroh ki shnong katba ïa ba lah wan e khublei ïa phi. Te kane toh ka jingkyrpad na liang ïong nga wa sngewbha ïa chad ïa kmen ha kata ka sur ka dur khnang wa chibiat mynta lai phi. Na kane ka shnong ka thaw ka ïong i mynta lai phi cha ki shnong ki thaw ka ïong phi ki ïung ki sem sngewbha lai. Phikir da miat na khnang wa ïoh man ka jinglai luti ka ïong phi ka wa miat ka wa bha. Sa shisien paralok wa maya. Na ka liang ïong nga, na ka liang ka ïung ka sem, na ka liang ïong ka party, bad na ka liang ïong ka constituency hi waroh kawi. E khublei lang ïa phi waroh ïa phi phi phi. E wa kane ka jingmaya ka ïong i. U ïai pting u ïai neh ka chirup chirup. Kat wa dang em ki por ki sngi. Kam da pyrchang u khreh san tylli ki snem. Nga u nud u ong ïa phi. Ha kine ki san tylli ki snem. U leh i ïa ka juk ka kam ka wa bha tam. Ne bynta ïong ka constituency.